ïa ka gospel bad ban pynlong synran ïa ki jaitbynriew baroh. Te ïa kane ka janmiet, kat kine kiba shong ha ki dukan, kiba shong ha ki kali, kiba ïaid lyngba ki lynti, nga wanrah ïa phi mynta ka janmiet ïa kane ka khubor kaba bha, ka khubor ïa kaei kaba U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, uba la shah ïap ha ka diengphna Kalbari 2000 snem mynshuwa. Te katba u dang im ha kane ka pyrthei, U Jisu Khrist u phah ïa ki synran, u ong khie leit sha ka pyrthei, pynkhiah ïa kiba pang, beh noh ïa ki ksuid bad ïalap ïa ka gospel. Ka jinglehse, phi ïadon ha kane ka jaka mynta kam dei kaba phi shu jia ryngkat. Ba wan ban ïalap ïa ka gospel kaban pyllait ïa phi. Lehse ha kane ka janmiet phi wan ban ïaid sha kine ki jaka, phi don ha ki dukan ne phi don ha kiei kiei, lehse phi shah teh shah khum ha ki jingmlien basniew. Lehse ha ka dohnud jong phi phi la kwah ban lait. Hynrei ka don ka jingteh ha ka mynsiem jong phi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi mynta ba ïa wanrah ïa kane ka khubor kaba don ka iktiar bad ka bor ban pyllait. Na kata ka daw ai por ba phin sngap ïa kine ki kyntien kiba nga kren da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban ïalap ïa kata ka gospel jong U Jisu Khrist uba la shah ïap ha ka diengphna Kalbari. La khot ïa ngi ym shuh tang ban shu shong ben ha ki saw kynroh jong ka ïing mane. Hynrei U Blei u ong mih noh na ki saw kynroh, leit ïalap ïa ka gospel. Ba wan ban ïathuh ïa phi ine ba U Jisu Khrist haba wan sha ka pyrthei, ka pyrthei ka dei kaba la dap da ka pop. Ka pyrthei ka dei kaba la jyrsieh da ka pop. Balei phi leh pop? Namar ba baroh u jaitbynriew baroh la hiar pateng na u Adam. Bad ka pop pateng jong u Adam ka la hiar ha uwei pa uwei u briew. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12, ka ong ba da uwei u briew ka pop ka la hiar sha ka pyrthei, bad ka jingïap baroh ka la hiar sha ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw ba bun ki briew ki shah teh shah khum ha ka pop. Nga ruh mynshuwa, shuwa ba ngan ïeng kumne ban ïalap ïa ka gospel, nga dei u briew uba la lali, uba la shah teh shah khum ha ka pop. Bad ngam ju leit jingïaseng shuh. Phi don ki jingshah teh shah khum ha ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi kiba shah teh ha ka jingdih pynbuaid. Don na pdeng jong phi lehse ne kiba shah teh ha ka jingpang. Don lehse kiba ïaid nangne kiba shah teh ha ka kam awria, ki kam nuti. Ngim wan ban pynlem ïa phi, hynrei ngi wan ban ïathuh ïa ka jingshisha balei phi leh ïa kata ka pop. Ka dei ba phi la shah teh shah khum ha une u Soitan. Bad ka dei ka jinghiar pateng na u Adam. Te mynta nga kwah pynshah shkor namar nga wan ban ïalap ïa phi. Ba lada phi long ha kano kano ka bynta ruh, lada phi la shah teh shah khum ha u bymman, nga wan ban ïalap ïa kane ka khubor babha, ka gospel kaba don bor. Da ka iktiar ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba haba phi sngap biang biang ïa kane ka khubor jong ka gospel, bad haba phi ngeit ban kylla kaba mut, U Blei da U Mynsiem Bakhuid u wan ban ktah ïa ka dohnud jong phi, ba phin ïoh ban kylla kaba mut ha kane ka miet, ba phin ïoh ban mad ïa ka jingpyllait na U Jisu Khrist uba na Nasareth. Ym tang kata, phi dei ban tip ruh ïa kane, ba U Blei ha kawei ka sngi un sa pan jingkheiñ na nga na phi iwei pa iwei ban leit ai jubab lada ka pop ka shu don sat ha ka por ba phi pynïap. Lei lei phin ym ïoh rung sha ka hima jong U Blei, hynrei ka dujok ding ka ding ka bym ju lip, bad u ksain u bym ju ïap. Bad lada ngim laitluid na ka pop, lada ngim pat ïoh mad ïa U Jisu Khrist uba na Nasareth uban pyllaitluid ïa ka pop, hangta ka don ka jingma namar phi hap ban leit ai jingkheiñ. Buh ïa kane ka jingkylli mynta. Lada phi dang shah teh shah khum ha ka pop, lada phi ïap, lada ka mynsiem jong phi ka dei ban leit shibit, lada phi dei ban ïap noh, shano, shano ka mynsiem jong phi kan leit? Wat mut ba phi ïap ha kane ka pyrthei ka la kut, em, ka don sa kawei pat ka jingim kaban sa wan. Ba kata ka jingim, lada phi la ïoh mad ïa u Jisu Khrist, phi la ïoh laitluid na ka pop, phin sa ïoh ban leit shong, ban leit bam jingkhawai shongkurim bad la U Trai U Kynrad jong u Jisu Khrist. Hynrei lada ka pop ka shu dang sah, bad phi shah teh shah khum ïa ki jingmlien ba sniew, lada phim ïoh ïa kane ka jinglaitluid na u Jisu Khrist, kynmaw akhir ka sngi phi hap leit ban ai jingkheiñ shimet shimet ha U Blei uba la thaw ïa ngi. Shu wan ban maham kai ïa phi. Hynrei nga wan ban maham ruh ba ha kajuh ka por nga wan ban ai ïa kata ka sakhi, ïa kata ka jingkyrmen kaba don ha u Jisu Khrist. Shisien nga la long uba shah teh mraw ha ka pop. Hynrei naduh ba u Jisu Khrist u pynlait im, u pynlait mraw, nga la long uba laitluid ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist uba na Nazareth. U la pynthad ïa kita ki kynjri, ki jingmlien basniew jong nga. Bad mynta da ka jingaiei jong u nga ïeng hangne, ym da ka bor jong lade, ba nga wan ban ïathuh ïa kaei kaba nga la mad. Nga kren ïa kito kiba dang shu mih na ki jingïaseng. U Blei un dawa na baroh ki briew, lada phi leit jingïaseng ne phim leit jingïaseng. Un dawa ha kawei ka sngi, hato phi la laitluid ne em ïa ka pop, ne phi shu leit jingïaseng arsap bad ka pop, bad ka pop shi rynjang. Kata kan ym pyllaitluid ïa ngi. Wat long ba ngi la don ha ki kyrteng, ha ki ïing mane. Ngi la long ki nongïalap, hynrei lada phim pat ïakynduh ïa u Jisu Khrist uba na Nazareth, lada ym pat don ka jingpynim kaba shisha, phim pat mad ïa ka jingkha arsien kaba na ka um bad na u Mynsiem, phin ym ïoh leit ban rung sha ka hima ki bneng. Ka ktien jong U Blei ka ong, u Jisu Khrist u ong, lymda kha pat ïa phi na ka um bad na u Mynsiem, da lei lei phin ym ïoh leit rut, leit bsut ha ka hima ki bneng. Hato la kha pat ïa phi ne em na ka um bad na u Mynsiem? Hato phi la mad ne em ïa ka jinglaitluid na ka pop? Lehse don kiba ïaid nangne ki shah teh shah khum ha ka pop awria, ha ka pop peit ïa kito ki film jakhlia. Lehse don na phi, pdeng na phi ba shah teh shah khum ha ka jingbuh thied jingkthang, ka jingbym ïamap. Lehse phi lah ban rung na ki jingïaseng, phi dang mih na ki jingïaseng, hynrei ka dang don ka jingbishni, ka jingbym ïamap, ka jingpyhoiñ, ka jingmlien ban peit ïa ki film jakhlia, ka jingmlien ban dih ïa ki jingdih kiba pynbuaid, bad u Soitan u la shong mraw. Ngam shym wan ban pynrem hangne, hynrei nga wan ban kren da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ba phi don ban kam ban kylla kaba mut noh ban phai sha u Jisu Khrist. Ka Gospel u Markos ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 15. U Blei u ong, u Jisu u ong, ka hima jong u Trai ka la hajan. Ka hima U Blei ka la hajan. To phin kylla kaba mut bad ngeit ïa ka Gospel. Wat mut ba nga wan ïalap ne ba nga shu ïalap kai ïa ki kyntien. Hynrei ka dei ka jingphah jong U Blei ba ngi ïalap ïa kane ka Gospel shuwa kaba kut kan wan. Kynmaw, kaba kut ka la jan. Bad shen shen U Blei un sa bishar noh ïa kane ka pyrthei. Ba ka la ka dei ka por ba phin phai noh, ba phin phai noh na ki kam kiba leh beaiñ ïa U Blei, ba phin phai noh na ki pop jong phi, ba ban ngeit ha u Jisu Khrist uba na Nazareth, uba la shah ïap ha ka diengphna Kalbari, ba ka sngi kaba lai u la mih pat. Lehse don kiba dang mih na ki jingïaseng. Hynrei ka pop shi rynjang, nga ong ïa phi, ba donkam ban kylla kaba mut, U Blei un nang map. Ka don ka bor ha ka snam jong u Jisu Khrist uba na Nazareth. Ka don ka bor ha ka jingmihpat, ba lada phi ngeit phi ïohsngew ïa kane ka por, ïa kane ka jingïalap, phai noh, kylla kaba mut, phai noh na ki pop, kam pher kano kano phi la ngop. Phi la lali ka jingim, hynrei lada phi ïoh mad marmet ïa une u Jisu Khrist uba na Nazareth, ka don ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ka bor jong ka jingmihpat ban pynthad ïa ki kynjri jong u bymman. Oh, Jesus of Nazareth. Nga sngew ïa ka jingkhih jong u Mynsiem Bakhuid. Wat pynïaid ïa la ki jong ki dohnud. Kylla kaba mut noh na ki pop. Ka jingbishar jong U Blei ka la jan. Lada phi ïap mynta ka miet, shaei phin leit? Shaei phin leit lada phi ïap mynta ka miet bad ka pop? U Jisu u dawa ïa ka jingkylla kaba mut. Ban phla ïa ki pop bad ïehnoh ban khot ïa ka snam jong u. ban ïoh sait ïa ka snam jong u kaba don ka bor ha ka diengphna Kalbari, ha ka bor jong ka jingmihpat. U Noah haba u la leit ban ïalap ba ki briew kin kylla ba mut, ki ong u tymmen bieit, kim shym la sngap ïa kata, hynrei U Blei u la ai da ka jingat pynlong, la pyndap ïa ka pyrthei da ka um ba ka la shlei, ki la ïap lut. Kine ki sngi ki long thik kumjuh ka por jong u Lot bad u Noah ba ki briew ki ïa sngewtynnat bad im ha ka kam klim, ha ki kam dih pynbuaid, ha kino kino ki kam bamsap, ha ki la biang katto. Phai noh sha U Jisu Khrist. Phai noh sha U Blei, ka don ka bor ha ka diengphna Kalbari ban sait khuid ban pyllait luid ïa phi. Kam ban kylla kaba mut. Ka ktien jong U Blei ka ong to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Bad ïoh map ïa ki pop jong phi bad phin ïoh pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ka donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Ym tang ban shu leit jingïaseng, ym tang ban rung, hynrei phi la ïoh laitluid ne em na ka pop? Phi la phla ne em ki pop, ka don ne em ka jingpynïakynduh? Ngim dei tang ban shu long niam, ban shu long niam ka shu pynsah ha ki saw kynroh. Hynrei ngi donkam ban da ïakynduh, ban da ïoh mad ïa U Jisu Khrist uba na Nasareth. Ngi donkam ban ïoh ban laitluid na ka pop, namar la shah ka diengphna Kalbari na bynta jong nga jong phi. Hangne ngan ai sha uwei na ki synran ban ïohsngew ïa ka jingphla, ban ïohsngew ïa ka jingphla kumno ba u la ngop ha ki jingmlien basniew. Hynrei haba ngi wan ban ïalap ïa ka gospel, la pdiang ïa ka gospel, la laitluid. Ba mynta un sakhi ïa phi ïa kaei kaba U Jisu Khrist uba na Nasareth u la leh. Ba khot mynta shakhmat ïa uwei na ki synran uba mad shaphrang ban ai ïa ka jingphla, ban ai ïa ka jingphla kumno ba u ïoh laitluid na kane ka pop. Ba lada don kiba ktah shisha da U Mynsiem jong U Blei, wan shakhmat. Ka ksiar ka rupa ngam don ban ai phi hangne, ka pisa ka tyngka ngam shym wan ban ai phi hangne. Hynrei nga wan ban ai ïa U Jisu Khrist, ban ai ïa ka bor jong ka jinglaitluid lyngba U Jisu Khrist. Ba la phi wan ban kylla kaba mut, lada phi la lali kano ka jingim, phi la syrtok kano, hynrei la phi ong, Trai, nga wan ban kylla kaba mut, Trai, nga wan ban ai la ka jong ka jingim mynta. Ba ngin pynduwai ïa phi, phin ïoh laitluid ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist, phin ïoh ka jingim kaba thymmai, phin ïoh ka jingim kaba dap kyrhai. Nga khot shakhmat ïa i Bah Mat Shaphrang. Ba ngin ïoh ban ai ka jingphla, ngin ïoh ban pynduwai. Ka ha kane ka madan ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ngi ïohi katkum ka ktien ka jong U Blei ba ngi ïohi ba ka dei ka pyrthei ka jong ngi, ka dei ka ri jong ngi ka la kynriang. Te dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka jaka ban phla ba ym don dei pat ka lynti kaba lah ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Dei tad lyngba U Jisu Khrist uba lah ban pynbeit ïa kiei kiei ki jinglong kynriang ha ka dohnud, ha ka jingim ka jong ngi. Te dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka jaka kat kiba ïohsngew ïa kane ka kor jong ka jingpynsawa. Nga ïeng ha kane ka jaka ba nga ïeng da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ba ïa sa don na pdeng jong phi ïa ïaid lyngba kane ka jaka. Phi sngewthuh ba phi long shisha ki briew kiba la kynriang ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingim jong phi, ha ka ïaid ha ka ïeng ka jong phi. Nga don hangne, nga don ïa kawei pat ka kyrteng kaba lah ban pyllait ïa phi na kita baroh ki jingteh, ki jingkhum, ki bor jong ka jingdum. Dei tad ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ïeng ha kane ka jaka namar ba U Blei u la pyllait ïa nga na ka jingim kaba bymman, u la ïoh ban kjit, ban pynïap ïa ka jingim, ïa ka jinglong ka jong nga. U la ban tuh, u la ban pynshoi, ban pynjot, u la ban hap ha ka jingim kaba awria ha ki snem ki por kiba la leit. Te dei na kata ka daw nga don ha kane ka por, namar nga don ïa ka jingkitkhlieh kaba shisha, namar ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Hynrei ba kan wan sha ka jingkylla kaba mut ban mad ïa U Jisu Khrist. Ïa phi don ha kane ka jaka na pdeng jong phi, iba don kiba ïaseng jong phi, ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkut lad jong ka jingim. Ha kane ka jaka ngi pynbna ba u don u Jisu Khrist uba lah ban pynkhiah ïa ka jingmong, ïa ka mynsiem bad ka met ka jong phi. Te dei na kata ka daw kumba U Blei u la pynlait lut ïa ka jingim jong nga ha ka jingim awria, ha ka jingim kaba jaboh, ka jingim kaba jakhlia jong ka jingim. Hynrei ki ainguh bad ba U Blei u sei nga ïeng ha kane ka jaka. Namar ngam sngewlehrain ban phra, namar ba nga step ba u bymman u mon ban pynïap, u mon ban tuh, ban pynjot ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka jaka ban pyni ïa phi ba u Jisu u la U Trai ki trai, U Syiem ki syiem, uba lah ban ai ka jingsuk, ka jingkyrmen ïa phi bad ïa nga. Ngi don ha kane ka jaka ruh na ka bynta ban pynbna ïa ka jingpynlait lut ïa ka pop. Ka pop aïu kaba la teh mraw ïa ka jingim ka jong phi? Lehse ka dei kaba teh mraw ïa phi ha ka dih ha ka bam. Lehse phi teh mraw ha ka ïing jong phi ha kaba phi im ha ki kam kiba awria. Lehse phi teh mraw ha kane ka jaka kiba ïohsngew ki don kiba ïeng ha sem jong phi kiba im ha u drugs, kiba im ha ka jingdih kaba pynbuaid. Kordit ïa ki bang Blei. Dei na kata ka daw ban lait na kita, dei tang kawei ka lynti kaba long ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Dei na kata ka daw nga ïeng hangne, namar nga don ka jingïeit ïa phi. Iwei pa iwei baroh ngam ïeng hangne ban kren ïa ki ktien kiba jali jong, hynrei nga kren da ka iktiar bad ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kumba u bymman u la ïa ban pyntuh, ban pynjot ïa ka jingim jong nga. U la ïa ban pyntngit ïa ka jingim jong nga. Dei na kata ka daw nga don ha kane ka bynta namar nga ïeit ïa phi. Ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Dei na kata ka daw kumba u bymman u la ïoh ban pyndonkam ïa nga, ba la ka la ka jong U Blei u la ïoh ban pynlait lut ïa nga. Na kata ka jingim jong ka jingawria, ka jingim jong ka jingpyntip ïa kata ka shong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka por mynta, ngam kwah ba ka jingim ka jong phi kan shu jot ei. Nga ïeng ha kane ka por mynta ban pynbna ba ym don kaba lah bad U Jisu Khrist. Nga sa don na pdeng jong phi kiba ïaid ha kane ka jaka, ki don kiba ïeit jong phi, kiba don da ka jingpang, kiba thiah pang da ki phew snem, da ki phew hajar snem. Nga sa don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jaka, kiba i mei i pa jong phi ki pang ki shitom. Nga sa don na pdeng jong phi kiba ïeng ha kane ka jaka, na ka jingkit kaba khia, na ka jingduk ka jingkyrduh, ka jingeh ka jingjynjar. Hynrei nga ïeng ha kane ka jaka ba ka don kawei pat ka lynti kaba la pynlait ïa ka jingim, kata ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi don ha kane ka jaka ruh ba ngi pynbna ba U Jisu u ïa pynlait lut ïa kiei kiei baroh. Phi la wad ïa ka jingpynkhiah ha ka doh ka jong phi. Phi la wad ïa ki doktor la lut da ki spah, da ki phew lak, da ki phew hajar. Phim ïoh jingkhiah. Don sa na pdeng jong phi ngim shah teh wat ïa ki mynsiem bymman kiba teh mraw ïa phi. Ym don kawei pat kaba lah, ngi don ïa U Jisu Khrist kaba ïaid lyngba ka jaka ruh. Phi sngewthuh ïa lade ba phi don ïa ka jingsliang, ka jingthrang ban lait lut na ka pop. Ngi don ïa kawei pat ka kyrteng, kaba dei ka kyrteng kaba khraw tam. Kata ka dei ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïarap hangne. Ka dei ka jingkyrmen ïa ngi sa shisien ban pynim biang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la jot, kaba la kynriang, kaba la ïaid kynriang. U bymman u la ïoh ban shong kulai ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem. U la ïoh ban shong kulai ha ka met ka phad, ha ka longrynïeng ka jong phi. Lehse ha ka jingim jong phi, phi shah teh mraw ha ka jingïapait ka jingïapra ha ki ïing ki sem jong phi. Dei hangne ban pynbna ba U Jisu u long U Trai. Ym don pat kawei ka lynti ïa ngi ba ngin ïoh lait na kane ka lynti kaba bymman u la riam ïa ngi ïa ki shngit. Khamtam ha kine ki sngi, ym dei samla, haduh ki lok ki mei ki long kpa. Te dei na kata ka daw nga don ka jingïeit ïa phi, ngam kwah ba jingim jong me kan jot bad kan pra. Nga ïeng ha kane ka por ban pynpaw ïa ki ksiar jong u Jisu. Kiba pang ha ka met ka mynsiem, wan u Jisu un ïaleh ïa ka kam ba ha ka jingim jong phi. Phi sliang ne em? Phi sliang ka jingpang aïu kaba don ha ka met jong phi? U Jisu un ïa ban ktah ban pynlait ruh ïa phi. Te dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka jaka ba ha ka kyrteng jong u Jisu baroh, ym don kaba lah. Nga la ïohmad ïa ki kam ba ka jong U Blei. Nga ïohi ïa ka bor jong ka jingteh jong u bymman. U Blei u la pynlait lut, u la sei na ka pyrthei ar kaba syrkhei, na ka jingim kaba ym khuid, ka jingim kaba kynriang bad ka jingim kaba mutlop. Hynrei nga ainguh ïa U Blei pat ba u bymman u la ïoh, hynrei ha ka ïa jong U Blei, u Mynsiem jong U Blei, ha ka ïa kaba khatduh u la plie ïa ngi na ka lad ba ngin ïoh ban ïarap ïa u Jisu. Phi don ïa seh ha ka bynta jong phi na ka por kaba mynta. Phi kwah ban laitluid na ka pop ka jong phi. Phi buh thep jingthang ïa ki paralok ka jong phi, ïa ki bahaïing hasem jong phi, ïa i mei i pa jong phi. Phi im ka jingim kaba klim sih, kaba awria ha ka jingim ka jong phi. Phi im ïa seh ka jingim ka jong phi, ka jingim kaba im ha ka bam ka dih, phi kwah ban laitluid na ka kiad. Ka lah ban dei ki khun jong phi, u lok jong phi, u kurim u jong phi. Nga ainguh ïa U Blei, ki don ki mynsiem kiba sliang kiba thrang, kiba kwah ban laitluid na ka pop. Nga ïohi shisha ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Dei na kata kaba ka bor ka jong U Blei, kaba U Blei u dang ktah ïa ki mynsiem kiba kordor ki jong phi. Wat pynlong ïa kane ka lad, ïa kane ka buh, ha kane ka janmiet, ba U Jisu un pynlaitluid ïa phi. Phi don ïa seh ka jingim phi, phi la jot, phi la pra. Phim don shuh ka jingsuk, phim don shuh ka jingkmen. Phi sngew ba u bymman u shong kulai ïa phi. Phim ïohthiah, phim ïohdem, ki ksuid ki wan ban shong ha ka jingim ïa phi. Phi kwah ban laitluid na kata. Ïa seh ym dei na phi ruh, hynrei dei ki khun ki jong phi. Ïa seh ym dei ki khun ki jong phi. Lehse u dei u kurim lane ka kurim ka jong phi kaba la im bad kane ka pyrthei jong ka jingjersih. Hynrei ngi don ïa U Jisu, U Jisu uba la pynlaitluid ïa phi. Ngi don hangne ka jaka ruh da ka jingïeit bad ka jingkitkhlieh ïa kane ka ri, ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi ba ka Meghalaya ka don ha ka ri ha tmier jong ka riat, ha tmier jong ka jingïap. Ki briew ki shu jot, ki shu pra, ki shu khlem ei ha ka bor jong ka bam ka dih, ka bor ka jingim awria, ka jingim ka bam khuid. Ki shah tem raw ha ki bor jong ka jingdum. Hynrei ngi don hangne jaka ban pynlaitluid ïa phi, lada phi sliang. Ngi don ïa ka bor, kata kaba ba ha ka kyrteng jong U Jisu, ka mynsiem bymman kan kynriah, ka bor jingdum kan kynriah, ka ksuid ka khlieh kan kynriah. Phi shah tem raw ha kano kano ka bynta ha ka jingim jong phi. Phi sngew ba phim laitluid, ngi don ïa kawei ka kyrteng. Ngim dei da ka jinglah ka jong ngi, hynrei ngi don hangne ban pynbna ïa ka jingpyllait ka jong U Jisu. Dei na kata ka daw nga ngeit ba kane ka jaka, ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei ngi don ïa ka jingkyrmen ïa ka ri ka jaitbynriew. Ngi don ïa kane ka jaka. Ïa seh don na pdeng jong phi. Phi sngew ba phi shah teh shah khum ha ka jingpang, ha ka cancer, ha ka stroke, kaba teh ïa phi. Phi don ki maw ha ka met ka phad jong phi. Kwah ban kylla kaba mut. Phi shakri ïa U Blei man ka sngi. Phim don ka jinglaitluid, phim don ka jingpait. Hynrei U Jisu u dei ka janmiet, un ïa ban pyllaitluid ïa phi. Phin da ban ban shakri ïa U Blei. Phin da ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei, un ïa ban trei ïa pdeng jong phi. Ngi pynbna ruh ha kane ka por, ïa ka don nangta na pdeng jong phi ki longïing longsem kiba kamai jakboh da kaba die jingdie ha ki lynti ki surok ki surok. Phi sngew ba ka business jong phi, kane ka kam kaba phi trei, ka tlot ka swai, phim lah ban die jingdie, phim lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Ngi don hangne ha ka por mynta ban pynbna ba U Jisu un ïa ban ai ïa phi ïa ka spah bah, kata ka long ïa ka jingim ka jong phi kaba da tykynhai bad kaba dap biang. Te dei na kata ka daw nga don hangne ban kitkhlieh ïa phi ruh, namar nga ïohi, namar ka jingbymlah ban bsa ïa ki sem, ïa ki khun ki kti, ki hap ban ïa ka met lade, hap ban die tador ha ka jingam ïa jong kane ka pyrthei. Hynrei nga ainguh palat ba kane ka por ka mynta phin ym lah ban leit sha pat ka lynti ba phin ïaksaid da ka bor lade. Ngi don ïa U Jisu uba lah ban lait ïa phi na ka jingim kaba kit ïa ka met jong phi. Phi sngew ba phi pansah, phi sngew ïa te mraw sah ïa phi. Ngi don ïa U Jisu uba pyllaitluid ïa phi. Shapei ïa kane ka kabu, ïa kane ka lad ha kane ka janmiet, kaba ngi ïoh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban kylla kiba mut, kiba kwah ba U Blei un pynkhiah ïa ka jingpang na ka met ka jong phi. Don na pdeng jong phi kiba ïing ha sem, ki pang ki shitom. Wan, ngin pyni ïa ka ktien, ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpang kan kynriah, ka drugs kan kynriah. Ki maw na ka met ka jong phi kan kynriah, kin ym ha ka kyrteng jong U Jisu. Ka kiad kan mih na ka met jong phi. Ka kansar kan ïap na ka met ka jong phi. Kano kano ka jingpang, ym don kaba ym lah, ym don kaba ym lah. U Jisu, U Jisu, ha kane ka por u don ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. U don ïa ka jaka, ïa ka jingai ei ka jong U Blei. Dei na kaba kat kiba ïohsngew, wat pynslem, wan, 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 wan ngin duwai ïa phi. Wan, ngin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, un pyllaitluid ïa phi na ka jingpang. Kam pher ka jingpang aïu ba phi la duh jingkyrmen. Ka jingpang aïu ka shong tymraw ïa phi. Ka jingpang aïu kaba shong kwai ïa phi. Kiba don kiba ïeng sap ïa phi, kiba kwah ban ïoh ka jingpynkhiah da ki phew snem ki hajar snem. Hynrei u don U Jisu ban pynkhiah ïa phi da ka janmiet. Shim ïa ka lad, wan, U Jisu un ïa ban ai bor ïa phi. Nga ngeit Trai Jisu ba kordor ha kane ka jaka un ai bor ïa phi. Nga ngeit ba ha kane ka jaka U Jisu un pyllait ïa phi. Nga ngeit ba ha kane ka jaka U Jisu un pynkhiah ïa phi. Kam pher ïa kiba ïeng sap jong phi, ki pang ki shitom. Kam pher, wan, wan, U Jisu un pynkhiah. Ki maw kin um, ka kansar kan ïap syndon. Namar ngi don ïa ka iktiar, ka bor kaba ïeng hangne na ka bynta ka kyrteng ïa U Jisu ba Nasaret. U Jisu ïa ba ïap ba pynim pat, ïa ba dkoh ki ïaid, ïa ba matlah ki put. U Jisu u don ha kane ka jaka, u la ïa ban ïap, ban ïa ban mih pat. Ïa dei na ka daw u don ban ïap ha phi ha kane ka janmiet lem ha kane ka jaka. Kat kiba ïohsngew, wan ban mad ïa ka bor ka jong U Jisu, wan ban mad ïa ka kambah ka jong U Trai. Ki nongdie jingdie, phi sngewthuh ba katu ka kam die jingdie ka tymraw ïa phi da ki phew snem, da ki hajar, da ki lak, phi la shah tymraw ha ka ram ka shah. Phim sngew laitluid, phi la pynshang ban sdang. Hynrei kata ka kam jong phi ka dang ring sdap bad ka dang ring swai. Ka daw ka long namar phi don ïa ka jinglong jong ka pop kaba don ha ka dohnud ka jong phi. Phi don ïa ka jingshah tymraw ha u bymman ha ka jingim jong phi. Te dei na kata ka daw, wan ban mad ïa ka kambah ka jong U Blei. Wan ban pynïohi ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. O, nga dap ïa ka jingkmen, namar ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, kan ratai noh. Hynrei nga kwah ba U Jisu ha kane ka jaka un ïoh ban pynkhiah ïa phi, un ïoh ban pynlong ïa phi, o. Ngi ngeit wan, wan, kino kino kiba kwah, kano kano ka bor kaba phi kwah ban laitluid. Lehse phi kwah ban laitluid na ka jingim kaba awria ka jong phi. Phi kwah ban laitluid na ka drugs, na ka kiad. Lehse dei kiba ha ïing ha sem jong phi. Phi don hangne. Wan, ngin duwai na bynta jong phi. Wan, ngin duwai na bynta kaba ha ïing ha sem jong phi. Ki la thiah ha ka jingpang katto phew snem. Kam pher, U Jisu u mut ban leh ïa ka kambah na bynta jong phi. Te dei na kata ka daw nga don ka jingïeit, ka jingkitkhlieh, ngam kwah ba ki briew kin ïap ha ka pop. Ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan leit na kane ka pyrthei, kan leit ha ka pung jong ka ding. Namar nga tip, lada ki ïap ha ka pop, kim pat kylla kaba mut, ka dujok ding ka ap. Te dei na kata ka daw nga wan ban pynbna ïa ka jingpyllait, ba phin ïoh ban rung sha ka hima ka jong U Blei, ba phin ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei. Dei na kata ka daw nga don ïa ka jingkitkhlieh ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Wan kino kino kiba kwah ban laitluid, kiba ïohsngew, kino kino kiba pynneh ïa la ka jong ka dohnud, ki pynlang ïa ka jingbitar ha ka er ka er ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kita kiba kloi ban wan, kiba phla, kiba ïehnoh noh, kan wan ka jingisynei hapoh jong phi. Phi la shah teh mraw ha ki bor jong ka jingdum, ki bor jong ka kiad, ki bor jong ka drugs. Ngi don ïa U Jisu uban pyllaitluid ïa phi na ka jam. Ngi pynbna hangne ba ha kane ka jaka kaba don, ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi don ka ding jong U Trai kaba pynïeng ïa ka jingpang na ka met jong phi, kaba pynkhuid lut ïa kaei kaei kaba jaboh na ka met ka jong phi. Katba ïaid lyngba ka jaka, ba ïohsngew ïa kane, nga ngeit ba phin ïohi ka kambah ka jong U Blei. Kam pher phi dang wan nangne ha ka jingïaseng ka jong phi, kam pher ha kano ka jingshakri kaba phi ki don, hynrei hato phi la laitluid ne em na ka pop? Lada phim pat laitluid, phi dang don ïa ka jingbishni, phi dang don ïa ka jingpiun, phi dang don ïa ka jingmawria, phim pat ïoh ban phla. Phim pat ïoh ban phla. Ha khmat jong U Jisu, ha khmat jong U Blei, phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ngi pynbna ha kane ka jaka. Wan, U Jisu un pyllaitluid ïa phi. Wan, U Jisu un ïoh ban ai ka jingkyrmen. Phi sngew ba ka jingim jong phi, ka met ka phad ka jong phi, ka jingim ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi, kim don shuh ïa ka jingshongsuk, ka jingshongsan. Phim ïoh shuh ïa ka ïalam shongpyngngad ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Jisu ha kane ka jaka, U Jisu ha kane ka janmiet, u kwah ban pynthymmai, ban pynim pat sa shisien ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kam pher wat shah teh mraw ha kiei kiei baroh, U Jisu uban pyllait na kane ka jaka. Ha kane ka janmiet, kin ym pynslem, kin ym pynlang ka jingbata ha khmat jong U Blei. Hynrei kaba ïoh ban wan ban ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei. Nga ngeit ba lyngba ka janmiet U Jisu u don ka plan na bynta ka jong phi. Phi lah ban wan ha kane ka jaka, ym dei ka jingman ka jong phi, hynrei ka dei ba U Blei ba u phah ïa phi, ba phin kynduh ha ka ïa kaba biang ka jong phi. Kam pher phi don ha kano ka jaka, pynlait por, pynlait por, i por iba khyndiat jong phi ba phi wan ha kane ka jaka, i por iba khyndiat jong phi ba phi sliang, ba phi sliang sha kaba U Blei, ngin ïohi ba U Jisu un pyllaitluid ïa phi. Phi shah teh mraw ha ka bam ka dih, phi shah teh mraw ha ka business kaba phi trei. Wan, ngin duwai, ngin ïohi ka business ka jong phi, ka kam ka jong phi kan roi nangne shakhmat. Lane te lada phi shisha phi sliang ban wan ban mad ïa U Jisu u nongpynkhiah, U Jisu u nongpyllait, U Jisu uba ai ïa phi ïa ka jingkmen, ïa ka jingsuk. Ym ma ka pyrthei kaban ai ïa phi, ym ki ba-ïing sem ka jong phi, ym i mei i pa jong phi, ym mano mano. Ngi dei tad haba ngi wan ha khmat ha kjat jong ka diengphna ka jong U Jisu, une ban pynjaw ïa phi ïa ka snam ka jong U Trai. Ïa dei na kata ka daw kino kino kiba kwah ban kylla kaba mut, ban laitluid na ka drugs, na ka kiad, na ka jingmawria, na ka jingbymsuk shuh ki ïing ki sem, wan shane shakhmat. Don hapdeng jong phi kiba don ka jingpang ha ka met ka jong phi, wan ngin duwai na ka bynta jong phi, phin ïohi ka kambah ka jong U Blei. Don ïa se, ym dei ma phi, te don kiba ïing sem jong phi. Wat ong ba ki mat pang shato, ki mat dep shato, em. Hynrei U Jisu um kwah te. Namar u don ha ka jaka ban pyllait lut ïa phi. Ki la lut da ki spah, da ki lak, ki hajar ban pynwad ïa ki jingpynkhiah hangne pyrthei, phim ïoh lad. Hynrei ha kane ka janmiet balei phim wan ban ïoh mad ïa ka kambah ka jong U Trai? Wan shane shakhmat, ngin ïa pynduwai na ka bynta jong phi. Kam pher ka jingpang aïu kaba phi don, kam pher ka pop aïu ba shyiap teh mraw, U Jisu u wan ban pyllait ïa phi. Ïa ka dohnud, phi pyneh ïa ka dohnud, phi pynlang ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ngin wan ha kane ka jaka, ngin ïohi ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïohi ïa ka ksangsi kaba khlaiñ bor ka jong U Jisu. Ngin ïa ban ktah ïa phi, namar haba saw sien, hynñiew sien ktah, hynñiew shisien ktah ïa phi, phin ïohi ba ka bor ka jingpang kan kynriah na phi, kan ym lut. Dei na kata ka daw nga bna ba U Jisu u don ka bor kaba khlaiñ juh, ym don pat kawei ka kyrteng kaba pyllait im ïa ngi. Dei tad ka kyrteng ka jong U Jisu uba Nasaret, kaba lah ban ai jingim jingkyrmen ïa ngi, ba lah ban ai ruh ïa ka jingim kaba bymjukut, ka jingim jong nga bad phi. Te dei na kata ka daw nga ïeng ha kane ka por mynta ban pynbna, ban pynbna, ban pynbna ba U Jisu u long halor kiei kiei baroh, ym don kaba lah ha khmat jong u. U long mynnin, mynta, haduh ki arta ki bymjukut. U pynkhiah, u la ïa pynkhiah, u la ïa leh ki kambah. U la ïa pyllait lut ïa phi. Te dei na kata ka daw nga kwah ba phi phin laitluid na kano kano kaba teh mraw ka jong phi. Wan ngin duwai ïa phi. Wan, wan ngin wan pynsep ïa kane ka por, ïa shim ïa kane ka lad ka kabu ka jong phi. Phin ïohi ba phin ïoh mad shisha ïa ka jingpyllait, phin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Ym tang ha ka met, ha ka mynsiem ruh. Te dei na kata wan ngin ïoh mad ba U Jisu un ai bor ïa ngi. Nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit namar kane ka jaka U Jisu u don. U Jisu u don. Oh, kam pher, phi la shah kyntait ha kiba ïeng sem, phi la shah kyntait ïa i mei i pa, phi la shah kyntait ïa baroh ka jingim jong phi. Namar phi im ka jingim kaba awria. Ym don shuh ba peit ïa phi, ym don shuh ba sumar ïa phi. Ym don shuh ba ïeit ïa phi. U Jisu u dang ïeit ïa phi. U Jisu u dang ïeit ïa phi. U Jisu u dang ïeit ïa phi. Dei na kata ka daw ka don ha ka jaka. Namar ka jingïeit ka jong U Trai ka dap shlei hi. Ka jingïeit ka jong U Blei ka dap lyngba kane ka jaka. Dei na kata ka daw, kam pher, kam pher aïu phi buhrieh ha shalyndet jong phi, U Jisu u ïohi bad u tip lut ïa ka jingim jong phi. Phi mut ban ong ba nga sait da ka bor de, em, phin ym lah. Phi la ïaksaid phi ban lah da ki phew snem, hynrei balei phim lah? Ka daw ka long ba phim pat ïoh mad shisha ïa ka jingïeit, ïa ka jingpyllait da ka snam ka jong U Jisu. Dei na kata ka daw kane ka jaka U Blei jong ngi u don ha kane ka jaka, U Mynsiem jong U Blei u khrieh lyngba kane ka jaka. Wan, wan, kano kano ka jingpang kaba don, wan phi kwah ban laitluid na ka pop, wan kano kano ba teh mraw. pynpaw ïa phi, wan. Wan ïa ban pynduwai ïa phi. O phim lah ban wan namar lade. Phi wan namar ka ïing ka sem. Phi wan namar ki khun ki kti jong phi. Phi wan lyngba i mei i pa jong phi. Phi wan lyngba u lok, lyngba ka kurim, lada ka kurim ka jong phi wan. Wan, ngi kloi ban ïoh ïa phi ïa ka jingpyllait luid ka jong u Jisu. Kam pher, kam pher, hangne jaka phi don. O nga ïohi ïa phi, phi don ha jaka kaba rieh. O ka ktah ïa ka mynsiem jong phi. Balei phi pynslem, wan, wan, wan. Wan ïa kata. Phi thoh thoh ka mynsiem jong phi. O ba u la ktah ïa phi. U la ktah ïa phi, wan. Wan, wat pynlehnoh, wat pynheh la ka jong ka dohnud. Pynsah babe. Pynsah babe. Katba phi la ïohsngew ïa kane ka lad. Wan na kane ka jaka. Wan u Jisu u pynlait luid ïa phi. Wan, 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 kam pher. Kam pher. Nga ïohi ïa phi. Nga ïohi ïa phi ïa ka jaka kaba phi shong. Nga ïohi ïa phi ïa ka jaka ba phi don. Nga ïohi ïa phi kaei kaba teh ïa phi. Nga ïohi ïa phi kaei kaba don ha pdeng jong phi. Hynrei wan. Wat pynlehnoh ïa kane ka por. Shim ïa kane ka lad. Shim ïa kane ka kabu. Shim ïa kane ka por kaba kordor. O Jisu. U Jisu. O, ka kyrteng jong u Jisu. Ka kyrteng kaba khraw ha bneng bad ha khyndew. Wat nud ban leit sha ka hima ka jong U Blei da kano kano ka jingmut jong phi. Hynrei ïa tat kane ba u Jisu u wan ka lynti ka jingshah bad ka jingim de. Kawei ka lynti kan don bad kawei ka bynta ka jingim jong phi. Ïa tat lyngba ka kyrteng jong u Jisu. Phin ïohi ka jingpyllait, phin ïohi ka lynti ksiar kaba pynlait ka jingim jong phi. Te dei na ka wan, kino kino kiba kwah ban laitluid ïa ka pop, kiba kwah ïa ka jingpynkhiah ha ka met bad ka mynsiem ka jong phi. Ngeit ba kane ka jaka u Jisu u don ban don bad phi. Wan, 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 u Jisu u don bad phi ha kane ka jaka. Wan, u Jisu u don ha kane ka jaka. Kam pher. O ka kiad kan mih syndon na ka met jong phi. Ka kiad kan riah na ka met jong phi. Phin ïa sngewtynnat shuh ban dih kaei kaba sniew. Nga ka ktien jong U Blei, kordit ïa kita ki beh ïa ka kiad naduh ba mih ka sngi haduh ba sop ka sngi. Kin ym ïoh bynta ha ka hima ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw nga kwah phin laitluid ïa kane. Namar ba nga ïeit ïa phi, ngam kwah ba phin jot. Nga kwah ba phin ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei. Nga ïa shyrkhei te ka dujok ka phin poi. Te dei na kata ka daw u Jisu u ïeit ïa nga bad ïa phi. Lyngba kane ka jaka u kwah ïa phi bad ïa nga ba ngin shem ïa u Jisu. Kaei kaei kaba teh mraw ïa phi, ha kane ka jaka ngin ïohi ka jingpyllait. Wan, u Jisu u dang ïeit ïa phi. Wan, wan, katba ka por ka dang don. Wan, katba ka lad ka dang plie ïa nga bad ïa phi. Wan, phin ïohi ka kam ka jong U Blei. Wan, phin ïohi ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ngi ïeng ha kane ka jaka, ngim don kaei kaei ban ai ïa phi. Ngim don ka spah, ka lak, ka hajar, ka putut. Ngi don tang kawei, ha ka kyrteng jong u Jisu ka jingpang kan kynriah. Ka bor jingteh mraw kan shah kynriah. Nga ngeit, nga ngeit kaei kaba phi sliang ka dohnud. Ngim don ei, ngi don tang ka kyrteng ka jong u Jisu. Ngi don tang ka kyrteng ka jong u Jisu kaban pyllait ïa nga bad ïa phi lyngba jong kane ka janmiet. Ngim don kaei kaei, ngi don kawei pat, ngi don ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Wan, wan, ba phin mad Jisu ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi, kaba la jot kaba la phra. Phi la duh ka jingkyrmen, ka la phra ka la khyllem, ka don ka jingïapaidling, ka don ka jingkiew kiew kaw kaw, ka don ka jingsuk, phi la duh noh ïa ka aïom sngewpyngngap ha ka ïing ka sem ka jong phi. Balei phim wan ha ka janmiet ba phin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah? Balei phim wan ha ka janmiet ban ïohi ïa ka jingpyllait lyngba ka snam ka jong u Jisu ba Nasareth? Ngin ïohi ka kam ka jong U Blei lyngba ka janmiet. Wan, kam pher aïu phi don. Wan, kam pher kano ka jingpang kaba shah teh mraw ïa phi. Wan, kano kaba shah teh mraw ïa phi. Wan, kano ka jingpang kaba shah teh mraw ïa phi. U Jisu un ai bor ïa phi. Nga ngeit ba ha kane ka janmiet ngi ïoh ban peit ïa u ktien jong U Blei. Kita jar kiba don ki shkor ban sngew, to ai ba kin sngew. Hynrei kita ki shkor kiba shah tad matlah noh ha ki bor jong u bymman. Lyngba kane ka janmiet ngi wan ban pynbna noh ïa ka sarew ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ha ki khmat ki jong phi, ha ki shkor jong phi, ha ka shyntur ka jong phi, ha ka dohnud jong phi, ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ki sarew na ka met kin hap lut. Namar ka don ka pawnam ha khmat ka u Jisu. Baroh ka long kaba lah. Wan ba phin mad ïa ka kam ka jong U Blei. Wan ban mad ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Wan, kam pher, phi mang ka dohnud, phi mang ka mynsiem, phi sngew ba ngam lah ban kit ïa ka ïing ka sem jong phi. Phi sngew ïa ka jingpang. Ka jingpang kaba don ha ka met jong phi. Phi sngew ba phi ïaid ha kane ka jaka, phi kit ïa u maw ha ka met jong phi. Phi kit ïa ka cancer ha ka met jong phi. Phi kit ïa ka jingpang kaba ym lah shuh ban teh lakam ïa phi. Wan kane ka janmiet. Wan. Kat kiba ïohsngew, kat kiba ïohsngew, ka don ka lad ka jingpynim na bynta jong phi bad jong nga. Wan, ngam kwah ba phin jot, ba phin pra, ba phin ïaisah ha ka pop. Nga kwah ba phin laitluid, phin ïeng ryngkat bad ka jingkhuid ka jong U Blei. Kane ka janmiet, kane ka janmiet ka Blei u phah ïa phi ban ïohsngew ïa ka kor jong ka jingpynsawa, ka sur ka jong ka mynsiem, ba u ïeng ban kynhun hangne. Namar u don ki jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ban pynim ba kan lait na ka pung jong ka ding, ba kan lait na ki shriap kiba bymman, u la ap ïa phi bad ïa nga. Te nga ngeit, lada phi shiliang, lada phi shiliang, wan. Wat ailad ba ka jinglehraiñ kan tap ïa phi. Wat ailad ba ka bor jong ka pop kan tem la ïa phi, kan tap ïa phi. Hynrei kane ka janmiet ngin ïohi ka jingpyllait, ngin ïohi ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. O, ka don ka jingïeit, ka jingkitkhlieh ïa phi. Wan ha kane ka janmiet. Wan ha kane ka janmiet. Ngin ïohi ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ngeit namar ka janmiet phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu kat kiba ïoh ban bet ïa ka ktien jong U Blei. Nga ngeit kan pynbiang ka aïom ot ha kane ka sngi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka janmiet. U Blei ka ïasuk, u don ryngkat bad phi kiba la ïoh mad shisha ïa U Blei lyngba ka janmiet, kiba la ïoh mad shisha ïa ka kam ba ka jong U Blei. Nga ngeit ba U Jisu ha kane ka janmiet un shong ha ka ïing ka sem jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen bad amen.